Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation kabalong kasunjuk jongki seng balang baper jong ke jela Meghalaya ha ka ship hoterik ukalalang kot arjar arpo kalamaham ting yaka kunhun jongki barjala bat ki weipat ki jaj ben riau ki bemdai ki khasi ki balalet sha Delhi ban pensngo hakmat ka sarkar India ban nom ai jing menjur nak benta ban penterikam yaka inner line permit ha ka jela Meghalaya. Haga jingya keren bat gilat pathai kubor, chairman juga komso usamla Robert Jun Karjarin ula ong baka jing pentrekam ya ka ILP haga jela kan nom kta satya ya ki nogi bar jela ki badai ki nong shong snong jong ke jela nrei kani ka an kan trekam tang ya ki weipat ki brieu ki banabar ki bawan rung thmai sha ke jela Meghalaya. Kalong ke iki badap la ke ba sungsi bangin yo jing tip ba ki don kita ki brieu ki ba kan thup ya kini ki non-indigenous people don ki bodi tribal don ru bom di tribal ki walas dang lit chata sadeli ban consult ya ka home ministry bakam de ban ai ka approval ya ka ya ka LP layo jing tip bagi sedang ban keren bahana kata ka LP ka kata ya ro par ka kata ya to sen ka kata yo mi kata yo tai kini ki pas discussion ki baladep le nadu nom kita ki debate ki adat ka resolution kalawan di ngi mahami gini ki bru bakim diban sange no kamtam kini ki bomde ki trairi mulu dan ki non engineers ki don agenda yu bakin lit ta sabar ban ong banai implement ILP habak ILP ganom trikam ye ki permanent resident no stin kan trikam tang ye ta ki bru ki ban sawan hadin kani kamde ken RC ke bong ba ini keren new code off kani kadi ka an ka ban ong ba ente ala kam ya ka jingrung ko thlep ka jingsa jong ki bari bar ki bar jala ki bathamai kemud yu ban sawan omde ye ki permanent resident of state na try borok ngi tip ya kata tikidon agenda yu ke bakin late block ya KLP kemud ka agenda jong ki kalong ba ki kwa ban yu i ba ki bari la ni ki bar jala kin khamtam ka jingbun pat ban ni ki try muluk ti endak latam ka jingbun pat kemud kin penkala kin lep no kin wengi ki lan transfer kin wengi ki trading license kin wengi ki dis council kumba kila keren na po so po lane le se ki kwa wan ra ta ki union territory ha selong ke bakil ada wala selemba kalau adon ka diman jong ki barjela ban penkala ya ka selong ban expand ya ka selong ban penkala ya ka selong ka union territory ke balak no na ka schedule bar ke balak no na sokar jela tinggi mahami kini bro kini ban sange no kan ni jing lej berbi so ministry kini ban burom ya ka jing yesha jong ka jela ka jongi yelat kini ban burom ya ka sentiment ka jongi bat kini ban sange no kan ni jing lej persya LP nari lada kinut kin wanda ba pau besai ban keren beli kilit nari ti kani kadi bangi kwa ban keren sai